Nga ai khublei phi sa shisien pat ha kane ka video ba mynta. Ha kane ka video ngin rah ïa phi khubor jong IShowSpeed haba u don hapoh India. Ha kane ka video la pyni ba u IShowSpeed u la ai jingïarap ïa kawei ka longkmie jong ka ri India. U Speed u la ai katei ka pisa, ym dei tang khyndiat, hynrei shibun bha u ai ïa katei ka longkmie kaba ka hi ka la ong ïa u Speed hadien ba ka la ïoh pdiang katei ka pisa, ka ong ba ka kam don long, ka don tang ma ka bad arngut ki khun. Katno ka jingsbun mynsiem jong u Speed haba u la dep ban ai shisien, u ai biang ka jingbun jong katei ka pisa, la ong ba katei ka longkmie ka lah ban pyndap pynbiang ïa ki khun bad ïa jingdonkam ha ïing baroh. Katei ka longkmie ka la ïam u Speed haba u i ki khynnah rit ki khun jong ka. U wan u kdup ïeit ïa kitei ki khynnah rit. U Speed u sbun mynsiem kumba u sbun u Ronaldo. Kitei ki khynnah ka da ka jingkmen ki ong ïa u bye bye uncle lane bye bye mama. Peit ka jingbha jong u Speed. I want to give you some, all right? Tang ïa ki bor. Come here. Let's go. I want to give you some, okay? Look, I want to give you this, okay? Take this. Take it. Take it. Take this. Take it. Seriously, no, take it. No, don't cry, please. Don't cry. Don't cry, don't cry, don't cry. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Don't. Just take it. Take it. Take it. Take it. Seriously, take it. Don't cry. Don't cry. Don't cry. I understand. I understand. वो मेरा पति भी नहीं है, छोड़ के चला Yeah, yeah, yeah. No, I get that. I get that. Take it. Just take it, okay? Take it. Okay? Tanish, हम लोग आ रहे हैं नीचे। Do something about it, like, seriously, okay? Please. Seriously, stay safe. Watch this guy, bro. I love how you keep going. Just keep going, okay? Seriously, all right? Give me a hug. Give me a hug. Give me a hug, man. Give me a hug. Give me a hug. Give me a hug. I don't like this guy. Give me a hug. Okay? Y'all be safe, okay? You welcome. Love y'all. Thank you, uncle. Thank you. But yeah, you Thank you. Welcome. It's okay. Thank you. Yeah, I know. I got you. That's crazy, bro. That shit. I can't. I can't.